Sa shisien pat ki paralok ngi pdiang sngewbha ïa phi kane ka step jong kane ka jingpuson step na ka ktien ka jong U Blei, bad ngi ainguh lem bad kane ka taïew kaba ngi la ïoh ban puson ïa ki jingtyrwa ki jong u Pharaoh ïa u Moses. Bad sa shisien pat ha kane ka step ngin rung biang sha kane ka bynta, ngin peit ïa ka jingtyrwa kaba lai. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka dei na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 11, ngan pule kumba ka long. Te u la ong ha ki, ai ba U Trai un long kumta lem bad phi, kumjuh kumba ngan pyllait noh ïa phi lem bad ki khunlung jong phi, ha khmih phi don ka jingpyrkhat basniew. Ym kumta, to khie leit tang ma phi kiba rangbah bad to shakri ïa U Trai, naba ïa kata phi la kwah. Te kumta la beh noh ïa ki na khmat u Pharaoh. Ngi ïohi hangne kane ka lynnong kaba 10, kane ka dei ka jingsympat ka jong U Blei da ka dak phylla, da ka dak khylla, bad kane ka dei kaba phra. Ha kaba u la shoh ïa ki da ki puit, bad kim sngew lah shah shuh. Pharaoh u la khot pat ïa u Moses bad ïa u Aaron, bad ynda ki la wan ki la ïakren, ki la pyrshang ban ïa pynsngewthuh iwei iwei kumno ba ki lah ban mih noh, bad kumno ba u Pharaoh ruh u dei ban pyllait ïa ki. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta u ong, to ngan pyllait ïa phi. Kane sa shisien u kwah ban kylla kaba mut, lane sngew kumba un kylla kaba mut noh, kwah ban pyllait noh ïa ki. Tang ba u buh sa kane kawei ka jingtyrwa. Bad ka jingtyrwa ka jong u ka long ba, to phin leit, leit mih, phi kwah leit sha jngai ruh leit, ym khang ïa phi ba phin leit, katno ka jingjngai na ka ri Egypt, ym dei shuh tang ban leit hajan, la kham pynjynsur ba ki lah ban ïaid jngai kat kaba ki kwah ban ïaid jngai. Hynrei tang kawei ka jingtyrwa, lane tang kawei ka kyndon kaba u ong, phi wat leit bad ki khunlung. Leit tang ki rangbah. Lane leit mihkhmat uwei shi ïing, lah ban ong kumta. Hangne wat sngewthuh bakla, kam mut ba u ong leit tang shynrang ne leit tang kynthei, hynrei kaba mut leit marwei marwei. Leit shimet shimet, mih uwei u nongmihkhmat na ïing lah biang. Kata ka dei ka jingtyrwa jong u Pharaoh. Shisien pyrkhat nga sngew ka biang hi kata, la kumno kumno la ïoh uwei shi ïing ïa mihkhmat te la long. Ngi ruh mynta ha ki kam shnong kam thaw, ha ka ïap ka im ngi ong ni ym lah ban ïa leit baroh shi ïing. To la mihkhmat iwei lah biang. Ka khawai ka dawai mynta ki ong, to wan noh tang arngut ban mihkhmat na ka ïing. O, la sngew biang, la sngew pura kata. Hynrei hangne pat u Moses um shym la pdiang ïa kata. U kyntait mardor ïa kata. Namar balei? Namar kata kam biang ha khmat jong U Blei. U Blei um kwah tang shimet shimet ban mane ïa u. U Blei um kwah tang ïa uwei na ka ïing ban mane ïa u. Bad namar kata kaei kaba nga ïohi hangne, ba kane ka jingtyrwa ka dei kawei pat ka shangkhawiah, ka ap shrip ïa kine ki khun Israel, namar lada leit tang uwei uwei na kawei ka ïing, lada mih tang u rangbah, lada shu leit mihkhmat uwei, kan dei ka jingïaid lynti kaba khlem ka jingkitkhlieh. Shano kin bret ïa ka jingkitkhlieh kaba ki la don? Kine ki jingïadei kiba U Blei u la ai ïa ki. Ki don la ka jong ka ïing ka sem, u hynmen u don la ki para, u kpa u don ïa ki khun. Bad kumta kita ki jingïadei kiba bun ba ki dei ban ïeh noh shadien. Bad namar kata kim treh ban ïaid shakhmat. Bunsien ha kine ki sngi kiba mynta ruh ngi sngew ba ka jinglong mynsiem ka dei shimet shimet, ngi ong. Nai pyrkhat than ïa kiwei, ka dei ka kam shimet. Hynrei ngim lah ban kut hangta. U Blei u ai ïa ngi ka jingkitkhlieh, ba ngin don ka jingkitkhlieh ruh na ka bynta kiwei. Namar kata ka hukum kaba khraw tam jong U Jisu, haba u kiew noh sha bneng u ong kumno? U ong, leit sha ka pyrthei bad ïalap ïa ka gospel. Da pynlong synran ruh ïa ki. Ym tang kata, ka hukum kaba khraw tam ka jong U Jisu ka dei kaei? Ha ka gospel u Matthias ngi pule ïa kata, ba U Jisu u ong kumno? U ong ba ka hukum kaba khraw tam, kaba nyngkong ka dei ban ïeit ïa U Blei, kaba ar ka dei ban ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Kam dei tang ban ïeit ïa lade, hynrei ban ïeit ruh ïa u paramarjan, ban don ruh ka jingkitkhlieh na ka bynta kiwei, ban don ruh ka jingkitkhlieh na ka bynta ki paramarjan. Bad ym tang kata, ba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, U Jisu um da kren shibun shaphang ki sngi kiba khatduh. Kata kam dei ruh ka phang kaba nga kwah ban kren ha kane ka step. Hynrei lada phi peit ha ka gospel ka jong u Matthias ka lynnong ba 24, lynnong ba 25, U Jisu u hikai shaphang ki sngi kiba khatduh. Bad aïu u ong ha ka lynnong kaba 25? U ai ïa ngi da ki lai tylli ki pharshi ba kata ka jingbishar ka jong U Blei ha kher ka sngi kan long ka jingbishar kumba bishar ïa ki blang bad ki langbrot. Hangta yn pynksan ïa kine ki langbrot bad yn pynrem ïa kita ki blang. Namar balei? Ha kano ka nongrim? Da ka jingïadei ka jong ki para briew. U ong, nga long lyngkhuid bad phi la pynkup jaiñ ïa nga. Nga sliang, phi ai um ïa nga. Nga thngan, phi ai bam ïa nga. Nga long ha ïing byndi, phi wan jngoh ïa nga. Bad namar kata phi ki para bangeit hangne, Shisien pule kane ka pharshi ruh, sngew ba kumba kata ka jingngeit Khristan kan shong nongrim seh da kaba leh bha ïa ki baduk. Em, kam dei kumta. Hynrei haba ngi la ngeit ha U Jisu, ka jingngeit ha u ka dawa ïa ngi ba ngin don ka jingkitkhlieh na ka bynta kiwei. Kumno ngi ïadei para briew? Kumno ngi don ka jingkitkhlieh bad ngi shim ka jingkitkhlieh na ka bynta kiwei? Kata kaba ngin hap ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei. Namar kata ki khun Israel kim lah ban mih na ka ri Egypt marwei shimet. Ngi im ha ka pyrthei kaba pyrkhat ka dei ka juk malade, nga ju ong. Kaba shimet shimet ngi ïa im. Kaei kaei kaba ngi leh ka long beit kumno ban biang ma nga, kumno ba ngan ïoh ma nga. Mynshuwa ngi la ju ong, ka ju don ka rukom pyrkhat, ka jong phi ka dei ka jong phi, ka jong nga ka dei ka jong nga. Hynrei mynta ban biang ma nga, ka jong nga ka dei ka jong nga, tangba ka jong phi ruh ngam salia ba kan dei noh ka jong nga. Ngam salia ka tam pud ka tam sang, ka tam ïa ki pud ki sam. Bad kane ka pynshisha ba ngi im ha ka juk kaba ngim don jingkitkhlieh, ngim don jingsngewlem. Ngi ïa pule kot khubor man ka sngi ngi ong ka la ïap ka jingïatiplem. Shano ka jingkitkhlieh ka jong ngi? Bad namar kata ha ka jinglong mynsiem kaba shisha, kaba ngi dei ban leit ha khmat jong U Blei, ngi dei ban leit ryngkat bad ka jingkitkhlieh na ka bynta kiwei. Ngam lah ban ong ïap dep. Ka jia aïu ïa ki ngam tip. Nga dei ban don ka jingkitkhlieh. Bad namar kata ha kane ka step nga kwah ba kane ka jingpuson ka jong ngi ïa kane ka jingtyrwa ka jong u Moses, ka jingtyrwa u Pharaoh, kaba u Moses um lah ban pdiang, ka dei namar ba ka hap ban dei ka jingïaid lynti kaba khlem jingkitkhlieh ïa kiwei. Bad u Moses um lah ban leh kata. U dei ban mih na ka ri Egypt. Ki khun Israel ki dei ban mih na ka ri Egypt ryngkat bad ki jingkitkhlieh ba ki don. Ïa ki jingïadei baroh ba ki don, ki hap ban rah lang ïa kita ha khmat jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi ba ha kane ka step kan long ka step kaba ngin puson ïa ki jingïadei kiba ngi don. Ka jingkitkhlieh ka jong ngi kaba ngi don, ngi la leh aïu ïa kiwei? U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Nga ainguh ïa me keiñ, A Blei, namar ba me la thaw phylla bad itynnad ïa ngi ha ki jingïadei. Bad ki jingïadei kiba shisha ki dei ki jingïadei kiba ngi shim jingkitkhlieh bad kiba ngi don ka jingkitkhlieh. Ïarap ïa ngi keiñ, A Blei, ba kane ka step ngin pyrkhat ïano re ïano kiba donkam shisha ban ïoh mad ïa me, ïa kata ka jingsuk ka jong me, ïa kata ka jingïeit ka jong me. Bad ba ngi lah ban duwai na ka bynta jong ki, ngi lah ban kren ïa ki, ngi lah ban ïarap ruh ïa ki. Kyrkhu ma me kane ka jingpuson step ka jong ngi. Aiti ka sngi baroh kawei ka jingïalam jong me, kyrteng Jisu ngi pan. Amen.